ngin keno om mi nong kerjaan jong barden ngin hapan keno ikte ki weipat ki beli subut ki weipat ki nak weipat ki jat bendriu le si mo lada kamadan reting ka bangala the ye ka scheme kapto ngala pendu ye ka pansiat ka bor ji klajat ki bela pini bor ye ka dor bar snong madan reting ki jiet banai ngatang sam spa ngan le kum no ngamla ban le ye denem dene lada ngayo tampang si spa na madan reting ngidang job hakan election frei kamaran ting kan jawab ada kita ko apa kapansiat kan kiem nomor kuni ki bajok mentah kila keluar bangin ala apa kapansiat kan kiem biang ban matang layo objektif begala dan kejing sharp juga kita khar seti sipo maran ting begala kemen bularem barden kani kan kadai kejing kemen kejuki rei kani pat kadai kejing kadai kan nongrem ka bangi kum ki pat ba ki bi je kejai ladangi don tang kendiat ru ki ba hok ladangi don tang kendiat ki ba be ngin nom pendam tak dalele we ai kan jakat kebaca ngalarai nganum pendem agabasniu ngalarai banganum di pigi paiba ngalarai banganum e pigi paiba ngakwa apa mapi penrai ba pinum e gane galenti kabang lahi kai pi ublai un kurku pi lesok shalaki yingisam wanum sano chu watnum prakhat ritmen sim wat snus ir ubarden udan ka kerteng jong barden ka im wala da long emily kerteng jong barden ka im wala da long emily Pukulom jong barden untri kamhi lada long emily nganum syak banong banleben ye phi namata phim dei bandon ye kamen sim ka basosir phim dei bandon ye kamen sim ka ting ring let ngin pen scam ban ngenum sha da lele rem ban pen jimut ye ga jimut ke jipat ka jingi ban pen sneuno ye ga jimut ke jipat ka ji ban wanum i snoba ye ga lenti ka banglahai kai phi namar nangai lada ublehi urang i ye ga jat beri go jingi kan sawan ke jingkermen namar kiong hadin junglo o halendet junglo o kadon ka singi ka ting shine kadon ka singi ka ting shine tingin si ka step ka pernai on daw new lo ula jano nangi tingim dei balong ki badu mensim ngim dei balong ki badu jingkermen de ngangan dei ubri ubas no si tam ma ka si mangalong nongelam juga party ki kertong gi benge pening ki remlut gi job tangar kadi ke jingja buram minga ko president jongka party ngam simla ban pejob wala rangala tristom re kai ke ba ngasmu thuklong ngalale ye ka ba bahatam ngam sim i gi kertong ki jonga ngalale keleng wala da ngimdon ya galat kelinti ke bakraw ngalale banai ke jingkershan ke baklan re be ki patba ki dang sharong ha kata ko umsau jong ka bor pisa nginong kumno re nganong ipi wat du mensim yang scam wat nom alat ba manu kinwan nangi pe katu gelenti ke bau yalam barden kampoi sunu wano daga ni gelenti ji lada bisa tang kendiat ru ongem namar kum ka bangei kumu bangei ala i gelenti ke baba nganum tre dari ka bahaba ngabam tang daga jaba kamulu ka bahaba ngatap tang daga wi ka tamokli bane banga yo si pautuli ki tamokli bane banga ino ye gelenti ka bau niu no ngalam jingi ulayalam tang ka jingker pat ka jingai pi paro to blaze sien un kulkui pi bat ngarai ka jing sngongo ka bakraw yi pi pen pau ka jing sngongo na du ka mensi manga ka ying ka sem ka jinga pila ra ye ka buram ka jinga ki pautuli ki snem pila kan tiwi ka buram ka jinga ki pautuli ki snem pila ala denga bolong emily jopi ngarong lapni ka taka sap ka boblei ulai ban syakri pi ka linti ka badai ngangai anum don syu munumno balaban pendam me ka kerteng ke jauh barden naga history juga sansima hagani ka jela ka be ka buram galong ka jongpi ki pat ba ki be je ka buram galong ka jongpi wei namar ka taka daw ngangai ba lingba gani ki kintin ki ba kindiat pin priang ye gani ki jing pan pau ka jing snow ka jing ai kublai ka jing ai pi wei let slaying slasam wat nom perkhat da kumoi priang ye gani ki jing snow ka banga nga ai pi ka ba yeng ka sem ka jang ka ai pi wala dangam dan ka spa nga i hadu kano pi nadu menne men step up piwan harangkat ki umat harangkat ka jing kaang tinganget ngidon ya ka jingkli ban kli ye ublei ubangi syakri ablei balei kaja kumni yegi ngini kli bat ngini ap ya ka jubab ublei ursu jubab hi balei ublei usha bagani kan wanja hakani ka kap badagani klip mat wat nom kenran tin nagali haga jaga bangin pendam hagi dagi ban ki nongshon guji ki bapen snido ringi ngin pendam yelri haga mon gajong ublei kata kan yarap shibon ini bagin yo ye jing tengen mensim bagin yo ye jing klan bor ublei ke jing sup on ip ye ke jing sup haga jingmot ke jupkhat ke jupi ke jing pale haga jingmot ke jupkhat ke jupi let shalaying ki priyo ki baksan ki priyo om kita ki basharem
Nri kita ken ki ba ong bagi job ken haban pej yangi daga khamat kabadem namar ka linti ka baki ki job kade ka linti ka bamdei ka pej bat kamdei ka linti ka pya ublei se shi set pat un kurkhu ka yeng ga jonga kandang ye pli nam pai jong pi wan hagan unu ko por ba pidon kam uba arden undon ladadan manu ba ong ki ba persang ban yorot ya ko hok ko jupi ngadon hangni ban ya mare bat pi ban ya tulun bat pi ya ka ei ka bangala ban ya kata ka ka bangadon ban ong ya pi ki pai ba rei nganum jiet ban ong bangan e no ya pi ngatip kat ni pai ba pra hajar tam pai ba ki ban i tep si mi ba nganum la ban shu no nganum long ba klema kor bangan i no ya ki bukum kita ki pai ba rei tang ka wei ka bangadon ban ong ini yat rekat ngimdei pandu mensip nganum du mensip abang EP ki pai ba kan ni ngasno sngai mau wala dangam don ban bam nga thai la de pi ai ma him asikam la dap ban bam dei ne mar tang ini im rengkat ini sa rengkat ini ya rengkat akin ki snap ki sa ban bin sngai ni we ban ban mai la tak we kin yoroi ya ko ko jin ta sai si ble kurhu ya sing in sa pet ke ki ban ja ki si ya ta ka jitmu ko ble tu nam ta ka ri ki namar kumba kolom ta ka ri ji kalangam ri ke ji kalangam ka e than yangi bangini le prasha ya ka ta ka bor pisa ka election commission kalong badon kam banile prasha ya ka bor pisa lamaham ka balang kalasam kala pen ka ai de ki jingtho sigi balang mo khamtam naga Presbyterian Church of India ka balang Presbyterian ka ai ki jingtho Nrei kumno ngi ni le persya ka pasam nada dangton hadu menta ki temen pesan ki pastor ki basam pisa kaya than tinamar kata kadau ka ai ka message ka ai ka khubor ka bangidan ban ong menta ya ka balang ka walale ya ka lenti ka badai ka bor pania kalong ba ka balang ka haban shimi ka sinja ban ai ka jingma bala dalap yununu temen pesan leni yununu pastor basam pisa deban penduk ka jinglong pastor deban penduk ka jinglong temen pesan ngatrai kata kan nirap sibon namar hang yang iru kibon kita temen pesan ki basam pisa hasoyong la sam pisa ro pastor ni ka parti ka seng sanyima ka ethan ken banginile percha ya ka pamsa re wala ka takkan ni ngila ban yeng ngara sngo ka brom yang ashmet ka brom mingi ba prajar tam ki pa ba jonong krem kim don kam me ka bor pisa ki kwa ino elam bobe ki kwa ino esa ki kwa ino wi jingi kun ni dang re ka brom namar ta nanong ipi let chale yeng ong ni job naman gi job bi galinti ong ile da galinti ka babet ban ni ile da galinti ka babet jiet da galinti ka babet phile laingut songut lamarwe ka bet hi ka hok hi ka ta galinti kam hok te namar tang ngim dei bangi job ni share magni sin rei gi job nong ipi let chale yeng kum gi nong job ngaru ngamong bangarem namanga snutho mo ngasnutho wala dangam simlala banai ka por ka bubun hanong krem constituency Asyudan shipho khatsan minit rei tang nyau pun ribut na lor ka pisa na lor kaya tulilang ha bat ki bor ki barabar tinamar tau pimdei ban snow peri nga kwa ban kren ban penpau ye phi ke ka porte ublei ki jing sok undon kat ban phi ni kanau mar kleng ka jing roi phi kanau yanga la kadang dei yanga bangan long biang umli le si ka jing pnia ka song blei lani la do blei pa ku do lenti yanga ra ka lenti bangan shakri phiru nganum ye phi tang ka ka kanau bang nganum ye phi nganum ye what snow bo barden umlong emily show bo ni phi de onnom e de lele ubarden ude ubarden la ulong ne umlong emily la ithu yo barden da baro ka sarkar kan haban ithu yo barden namar habang adon ye kalinti ka babej banyalam yu pa ba nganum salya banyalam dagno no kalinti amde e tangolong balare emily la do la khang kalinti em yodon man kalinti ke bakhamba bu ble supply ngin ye phai shata namar ta lech shala yinga sem rig job agani ke si phile job namar phile ji bani le persha ye ka por pisa le job namar phile nang ban ji yo noilam ubaga japan riu mata kan hapan jagran kan jabri kan hapan yambriu amdai tamapi namar ka takarau akwa ma phile shala ki ying sem pin scam me ke jing chukat da penrem ru yigitu gibriu ki bale mele don burom ndrei ki basam pisa ban pengop yu pai ba ngim dei shu ban ri meta ban jer wada ka kerteng ge jungki ladangi don kam thana bagan im ka pateng ka paket ke jingi mentang nginum long don burom shu ladangi i be gibriu ki basmat jing seng ki bale kit kian re ki badang subut ka basniu
rem yaki mark mark pe hawaship hawashak larang imle daga taga tma matang anoi pe ngenum la shu ban larang isdong ya sop sop lesi ngile don burom ngim kwa ban kren ngi de ben penle ran be yaki tu gibele menle don burom ide ben penle ran yaki ba kidai kini kibalong ka tau ba baga pa pot kanwan ha kanik consulency barakari ka bi ka je to blaze sisen pat on kurkhu yepi baro khublei shibon te ngamte sho na don play yo shalut number khoi ten ring nge haying chunga play snow tribe bam yo kini di kini pe hi tamangan ong yepi kum unong la mujopi ngam kwa abani i ka dur khmat ka ban librong ya kwa abani bagi nong kersian chunga kinong ki po ka dur khmat kinong ka bi e ka dur khmat ba kinong ki ba shinrang mensi namar kani kadai kalinti ke bangi hapan ya kalinti pe haga jinya kalinti ji ublai se sen pat on kurkhu yepi ublai se sen pat on don kat on ai jing sngan on ai jing tingen on ai jing pale yepi webe anum don bala ban penlip ye ga mensim ga bashin rang ga jong bar den ki we ki la ban ke ben rang anong yepi anum don bala ban penlip ye ga mensim ga bashin rang ga jong bangan i ye ga jai pedreu bangan i ye ga ri bangan ya pat haga de kalinti ga bangala ji kalinti ga pape kalinti ga babiang kublai shibon kublai shiajango bat tham tame ye ga jing it ka phila ayanga ga jing shania ka phila ayanga ha ki ni ki shi po ni disem play ga jing so on don ka phi we phi bat ngin se i ki kam ke phla la rangi don ye ga jing ke scam la rangi don ye ga jing ke scam ngin se i clam ar tien ye ki kam ke phla so play de na mar ka tu ga daw bo play sha bo bar den on rem de na mar ta ga daw iman bo play usha begini ki ri thong pisa ken jok ngin se i nginum atatin ye kita kisi ki prabha ki bangin si ha ga jingem ga jing ublai se sen pat on kurkhui pe baro kublai shibon kublai shi hajar wo housing